kacing kulit kalong ipi iwai pe baro ki basngap yang ni kubor kene kupor te ublen kurku ipi kar pidang sngap baca skor yang ni cikai kabelong kot haga ni kupor te ga banta makwa ban wan ra shapi kalong kata ka phile shaei kan ïalam kata ga banta benginya puson ni kupor kum ki benget bat kum ki briu selensar kalong kebadan kaman puson ban perkhat bat ban bishar benia ya kawai pakawai ke bangile shaei kan ïalam yang la kalong hakariam ka baik ni haban baik ban bishar kane kurkom riam jonga shano kan ïalam la kalong hakabam kadi kane kurkom bam kurkom di jonga shano kan ïalam la hakakren ka khana kane kurkom kren jonga shano kan ïalam pada hakur kom ke bamban ke sengi ha ban bishar tu bin babin wad abang ye le kai ye kren kai bat ki briu bat ki parlok ni ha ban pai yo bagata kayalam sha kata ke jingbom riu blai kata long ke bangi don kam ban puson ban bishar ban perkat jeliu ha nimla ban shule iki baro kat bangi snogwa ne snomon reng ha ban perkat shaei kane ke bangale kan ïalam namar ka bible ke tu ingi baya ka way pagaway ka bagi briu kile haka perthai ublay unsa bishar unsa panjing khen kum tangim la ban shule thumur kitab ecclesiastes kleno khat ar khat khasau ko ong namar ublay un walam ya ka kam baro ha ka jing bishar kamut kano ka kam ka jing le ka jong briu ba ya ka e baro balapuri lagalong ke babha le ne ke basniu kano ke babriu le lagalong ke babha ne ke basniu ublay un sabishar kumtangan ong biang ni haban bishar bha kata ke bangale kan ïalam shaka jing riu blay ne shaka bakenja perthai bala dangi suthu bagata ke bangile ke ïalam pan yangi shaka jing bom riu blay shaki ki bethala ke bahaya yangi bingin sange no pat bangin le shu ya kata namar lada kata ka bangile ke ïalam shika jing bom riu blai kata ka jing bom riu blai kan ïalam shadu jok hare lada kata ka bangile ke ïalam shika jing riu blai ni ha pan yai le ya kata ni ha pan yai pan million ban le ya kata namar kata ka jing riu blai kan ïalam yang ishabna kata kalong ba shai ila basmutu nagaktiin ka jong blai de namar kata apostol Paul ong yu Timothy to man pen melian ni lede ya ki ben ïalam ya me sha ka jing ru blai to ngan pule ne Stephen kong show Timothy gila nama saud khot banyo bat bapra kong kom ne hanrei kan pat ya kita ki purus kam kai bathala bat babi pato man pen melian ni lede sha ka jing ru blai namar ka jing pen melian ya ka man toy tang khandiat re kata ka jing ru blai ka pen man toy sha ki paro na bagadon ka jing kular ya ka jing im ka bamenta bat ya kata ka ban sawan hari gi ke Bible ke tu syai abangi penbelin siki ki ba ïalam sya kata jing riu blai kata kan ïalam yang i sya beneng nama kata ke kular o ke tin jublai ya kata ke jing imba meminta ba ya kata ke sawan ko kren ya ke kerku jublai ke perthai ba ya kata ke sawan ko kren ya ke beneng upo wong penbelin ila de sya ka jing riu blai ka jing kentu kalong kier nagado kono ke ïalam sya ke jing bom riu blai rele bat ya penbelian ya lade ya ki paro ke ïalam ya pi shaka jing ru blai u apostol Petrus ru ukuntu kumju hagsti ba aju Petrus no balai khot khat wei wong namar kata haba on sanno kumne kini ki baro ba kumno ka dei pi banlong ha ka jinglong ji em ba khot ba ka jinglong riu blai mention hang ni spang kata jinglong riu blai ya ka penang ba ya ka khandau ho ka sengi on sa sanno on sa thang no da ka ding kum ta la da syam yang ki bom riu blai on sa thang lang yang hang ta hanre la da on syam ya kata jinglong riu blai ha ka jing em jagi on ïalam yang i syabne on pelai no yang i na kata ka jing thang no ha kata ka ding ka jong blai kum ta ban pen kut no ngong lang yang i baro dongin penbelian ban le ki ke ban ïalam yang i sha ka jing riu blai ker na gono ka jing le ka jing kran ka jing riam ka jing baik ka ban ïalam ban sha gono ka jing bom riu blai bangai kene ka lolong ka jing kerku ba jing kai ba prau na mata
jong phi iwei pi wei ublei ko khui phi paro amen